Pynlah ïa nga bad ïa ngi ban ïadon ha kane ka jaka kumba ngi ju pynlong man la ka taïew. Bad nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Te kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba nga pynkhreh ïa ki khubor, ba ngan ai jingkren na ka bynta ha kane ka por mynta. Te hooid ngam pat da start, ngam pat da nang katta katta, hynrei nga shu pyrshang bad nga duwai ha U Blei ba kaei ka bynta ba ngan kren ha kane ka por. Te U Blei u la ai ïa nga ïa kane ka bynta. Te nga ngeit ba kiei kiei ba ngan kren ka long ka jingïalam jong U Trai, kiei kiei ba ngan kren ka long ba U Trai hi un kren. Ym da ka jingnang jong nga namar ka jingpynkhreh te ka shu dei tang ba nga shu pynkhreh, hynrei ka jingïaid beit kan long da ka jingïalam jong U Trai. Te ïa ka jingkren ha kane ka por nga kyrteng ka dei na kane ka, ka dei ar jait ki nongrim. Ïa kaba nga la pynshong nongrim na Mathaios, Gospel Mathaios, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 24 haduh 27 ter ter. Phi lah ban pule hi na ka Baibl. Te ngi kynmaw ïa kane ka dei ka por kaba u Jisu u ai ïa ki jinghikai halor u lum ïa ki paidbah bad ïa ki synran jong u Jisu. Bad bun sien ïa u Jisu u shait sngewtynnat ban kren da ki pharshi. Te haba ong nongrim, kaba mut ka dei ka rukom ba haba ki briew ki hashwa ban shna ïa ki ïing, ngi hap ban tih bha hashwa bad ban siang pynskhem ïa ki da ki mawsiang kiba ka ïing kan skhem. La ka dei ka ïing tnum ne ka ïing slep ne kano kano ruh ka rukom, ka mut ngi dei ban siang ban tih bha hashwa bad ban siang mawsiang khnang ba ka ïing kan long kaba skhem. Bad don pat ki briew kiba shu shna halor ka khyndew, kiba shu shna malu mala kumto, bym shna bha re, bad kiba shu tap tang ba ki ong ba tang ban ïoh sah lah biang, tang ba la ïoh kah na ka sngi ei. Te hynrei namar balei ki leh kumta, ban duna ruh ka jinglut. Bad don ruh kiba shu shna malu mala kumne kumta, ki shu ïa, kim ïa tih bha re mawsiang, ki shu siang beit da ka cement kaei kaei kumto, kim ïa leh bha re ha kata ka rukom khnang ba kin duna ka jinglut bad kin dep kloi bad kin ïoh shong kloi noh kata ka ïing. Te haba kum kata ka ïing lada wan u slap wan ka eriong, ka lah ban pra, ka lah ban kyllon. Te hynrei kito pat kiba la shna bha, kiba la pynshong nongrim bha, kiba la tih bha, ki lada wan kine ki eriong ruh ne la wan u slap ruh, kan ym long ei ei, hynrei kan long kaba skhem beit. Te hangne ngi lah ban ïohi ïa ka jingïapher hapdeng ka ïing kaba tei halor u mawsiang bad ka ïing kaba tei halor u shyiap, kumno ki long. Te u Jisu u ong ïa ki briew kiba tei halor u mawsiang ki dei ki briew kiba kumno. U Jisu u ong ki briew kiba tei halor u mawsiang ki dei ki briew kiba stad. Bad ki briew kiba tei ïa ka ïing halor u shyiap ki dei ki briew kiba bieit. Te ngin sngewthuh ïa kata ba ki briew kiba tei la ka ïing halor u mawsiang ki long kiba stad. Te ngin ïa peit katto katne ki kyntien na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi ju i ba ka kren shaphang ka jingstad, bad bun ïa ka ktien jong U Blei ngi shu kham lap bha na ka kitab Proverb. Bad na ïa mynta ngin ïa peit na ka Proverb 24:3-4, kumno ka ong. Da ka jingstad ba tei ïa ka ïing, bad da ka jingshemphang ba pynskhem ïa ka, bad da ka jingtip ba pyndap ïa ki kamra da ka spah ba kordor. Namar kata ka ktien jong U Blei ka pyni hangne, ka kren hangne. Namar lada ngi long ma kane kiba duk lane kiba duna, kiba kyrduh, hynrei lada ngi don ïa kane ka jingstad, ka mut ngi long kein kita ki bym kyrduh. Lada ngi don ïa ka jingstad, ka mut ngi dap, ngi biang, ngi kmen, ngi kyrhai. Te U Blei jong ngi u long u tynrai jong ka jingstad. Bad haba ngi duna ka jingstad, ngi donkam kein ban pan U Blei. Ïa kata ngi lah ban shem na ka shithi Jakob ka lynnong ba nyngkong ka dkhot kaba 5 haduh ba 8. Ngi kynmaw ruh u Syiem Solomon ba u pan U Blei namar u duna ïa ka jingstad, kumta u pan U Blei ba U Blei u la ai ïa u, u la pyndonkam ïa kata ka jingstad kaba U Blei u la ai. Kumta ka long ka jingai mynsiem ïa nga bad ïa phi lyngba ka ktien jong U Blei, lada ngi don ïa kata ka jingduna hapoh jong ngi, ngi thrang ban long kita ki briew kiba stad, ngi donkam ban pan U Blei namar ka ktien jong U Blei ka la ong ïa ngi ba ngi donkam ban pan U Blei. Ym dei ba ngin shu ïakhñium ha ka dohnud lane ngin shu peit ïa ki briew ba, oh, kata ka jingstad, nga te balei kein nga bieit kumne. Hynrei ym dei ngin long kum kita ki briew, hynrei ngi dei ban pan U Blei, ban dem ha ka sla ka kjat U Blei da ka dohnud kaba khuid, kaba sngur, ba ngin pan shisha na ka dohnud baroh, te nga ngeit ba U Trai ruh un ai ïa ngi kita ki jingkwah jong ngi. Bad haba ngi kren shaphang ka jingstad, ym tang ka jingstad jong ka pyrthei, namar ba ka jingstad jong ka pyrthei te bun sien ka long kaba thala. Namar ngi ïohi kum ïa ki scientist, kine ki scientist, ne ki engineer, ne kumta ter ter. Hooid, ka jingstad jong ki ka long kaba biang, namar ba ka long kaba lada ki don ki engineer, ka suk ka surok kaba ngin ïaid ka long, ka ïa na ka jaka bym don surok ruh ngi lah ban ïoh surok, na kum ki kynja lum ne kynja khlaw, ki ïa pynmih ka surok, hooid kata ruh ka long kaba dei. Kum scientist pat ruh hi ka long hi kaba dei, hynrei ki long pat de, la stad pat de shaba palat te haduh ba ki tynruh sha ka khyndew, ki kiew sha suiñ haduh ki khurei, ki suiñ bneng, ki ei ei, kiba U Blei u la thaw, ki la long kumba ki kwah ban long blei hi te, bad ki ong ruh ba u briew hana um dei re u briew ba thaw U Blei, ong hana ba mih u shrieh ni, nga la phi dei u shrieh te sam ki phi. Kin ngeit nga phi dei shrieh. So ngeit dei. Na kata ka daw nga bad phi, kum ki khun ki jong U Blei, ngi sngewthuh kane kata ba ngim dei ki khun shrieh, ngi dei ki khun ki jong U Blei. Oh, da kaba burom mo. Ngi dei ki khun ki jong U Blei, ngi dei kiba la thaw kyrpang, ba la saiñ kyrpang da U Blei. Te namar kata, ngi donkam ban pan ka jingstad na U Blei, ba ngin ïoh ka jingstad kaba kynja mynsiem. Ba ngin san ha U Blei. Ba ka jingstad ka jong ngi, ka jingstad ka jong ngi, ka paw ha ka jinglong babha jong ngi. Ïa kata, ngi lah ban shem na ka shithi u Jakob. Ka lynnong kaba 3, ka dkhot, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 3, haduh 18. Nalor kine kiei kiei u briew uba stad u pynshong nongrim, ym tang ha kine ki jinglong babha jong ka jingim, hynrei ha U Jisu Khrist kein. Te ka ktien jong U Blei ka ong ba lada ngi long makna kiba stad, lada ngi don ïa kata ka jingstad, hynrei lada ngim don pat ïa U Jisu Khrist, ka long lehnohei te. Te ka mut ngi dei ban don kein ïa U Jisu Khrist ka jingim jong ngi. Nuksa ngin ai kumba ki don ki briew em kiba, to ngin kynthoh mo, ki dei ki Khasi tynrai. Ki don ki briew ki long kiba bha jinglong bha, kiba sbun, kiba bym ju bishni, kiba kloi ban ïarap ïa kiba donkam. Ki leh ki kam kiba bha na dong sha dong. Hynrei lehnohei pat namar balei? Ba kim don ïa U Jisu Khrist. Ïa kata ka kren ïa ka jingshisha. Lada ngim don ïa U Jisu Khrist, ka mut kam myntoi te ka jingim ka jong ngi. Namar ba U Jisu Khrist u long u mawsiang ka jingim jong ngi. Ïa kata ngi lah ban shem Korinth nyngkong, ka dkhot kaba 10, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 4. Korinth nyngkong, lynnong ba 10, ka dkhot kaba 4. Te kumta, ki briew kiba stad, ki tei la ka ïing halor u mawsiang, ki dei kito kein ki briew kiba kloi ban kohnguh bad ban pyndem ïa lade, ban leh ïa ka jinghikai U Jisu Khrist bad ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi sngewthuh lada ngi long ki briew kiba stad, lada ngi kwah ban long ki briew kiba stad, ka mut ngi dei ban leh aïu? Ngi dei ban kohnguh ïa ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist bad ban leh ruh ïa ka mon ka jong U Blei. Lada don ki briew katto katne lane bun hi, ki ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ki ïohsngew ïa ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ki leh bym suidñiew, kim sngap. Te ki sngewstad beit ïa lade, ki ïasaid beit ïa lade, ba ka jong lade ka long beit kaba dei. Kita ki mat ïakren, ki mat ïaleh, ta ki ruh, lei lei ma nga ba stad. Hynrei em, kam long kumta, ka mut ngi dei ban long kiba kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, kaei ba ka ktien ka jong U Blei, kaei ba ki shakri ki jong U Blei ki ai ka ktien jong U Blei, ngi dei ban shim ïa ka, bad ban kohnguh ban leh, ym tang ban shu ngeit ruh, namar ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Te namar kata, haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi dei ban shim ïa ka ha ka dohnud ka jong ngi, ban pyntreikam ruh man la ka sngi, te ka bad ban leh ruh ïa ka mon ka jong U Blei, ta kata kein ka dei ka jingstad kaba ngin ïoh ha ka jingim ka jong ngi. Te ba U Jisu, lada U Jisu shisha u long u khlieh bad u nongsynshar ïa ka jingim jong ngi, ngin mad shisha ïa ka jingsuk bad ïa ka jingkmen baroh shi lynter ka jingim ka jong ngi. Kumta haba wan u slap ka eriong kiba long ka jingpynshoi bad ka jingtynjuh ïa ka jingim ka jong ngi, ngin ym sheptieng ne ngin ym kyllon. Ïa kata ngi lah ban shem 2 Korinth 4 lynnong, ka dkhot kaba 8 haduh 12. Te lada ngi shisha ngi pynlong ïa u Jisu u khlieh jong ngi ba u nongsynshar ïa ka jingim ka jong ngi, ngi buh beit nyngkong ïa u Jisu ngi ha ka jingim ka jong ngi, ka mut ngin mad shisha kita ka jingsuk bad ka jingkmen. Lada wan ki ma kane kita ki jingshah pynshoi ha ki briew, kumne kumtai lane ki wan ki jingpynshoi lane ki wan kita ki jingtynjuh ki jingeh ha ka jingim jong ngi mo, la ki long ki jingtynjuh kum ha ka jingpang ka jingshitom lane ngi kynduh kano kano ka jingjia ha ka jingim ka jong ngi kaba ngi sngew ni ym lah lad shuh. Hynrei lada ngi don bad u Jisu, u Jisu u pyntngen ïa ngi, u plie ka lad, u plie ka lynti ba ngin ïoh lad pat na kata ka jingeh ka jingjynjar ka jong ngi. Te kumta ngin ym kyllon kein bad ngim dei hi ruh ba ngin sheptieng lada ngi ngat ïa kita ki jingeh ki jingtynjuh ha ka jingim ka jong ngi. Te ïa ki briew pat kiba bieit, ïa ki briew pat kiba bieit kiba tei ïa la ka ïing halor shyiap, la ong ba ka mut ki dei kito ki briew kein ki bym kohnguh, ki bym kohnguh bad bym leh ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba pyni ka jingbymngeit, ka jingbymsalia, ka jingñiewbeiñ ïa ka ktien kaba u Jisu u kren. Kumta ka jingduna ka jingmut jingpyrkhat bad ka jingbymdon ka bor sngewthuh kaba biang ka pynlong ban kyntait lehnohei ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Te lada ngi long shisha kita ki briew kiba tei ïa la ka ïing halor u shyiap, ngi long kita ki briew kiba bieit. Bad ki long ki briew kiba bieit, long ki ñiewbeiñ te ka ktien ka jong U Blei. Te kam long kein kumta. Bad ki long ruh hi, ki don ruh hi ïa ka bor ka jingduna ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, ïa ka bor sngewthuh ka jong ki. Te lada ki long kumne ka mut ki long kumne ka jinglong kaba kyntait ïa kaei ka jingshisha, ka mut lehnohei te ka jingim ka jong ki. Kumba u nongrwai Salm kein u ong ba lada U Trai um tei ïa ka ïing, ki minot lehnohei kiba tei ïa ka. Ïa kata ngi lah ban shem Salm 127, ka dkhot kaba nyngkong. Te lada U Trai shisha um tei, um don ïa ka ïing, um don ha ka ïing ka jong ngi, lada U Trai um tei ïa ka ïing ka jong ngi, ka mut ma ngi leh minot lehnohei kiba tei ïa ka. Te ngam don shibun ki ktien ba ngan ai phi, te ngi ngeit ba kine ki dkhot kin ai mynsiem ïa nga bad ïa phi. Te bad ngan, ka ktien ka jong U Blei bad u Jisu Khrist u kren bad ba ha ka sngi ka jingbishar kaba khatduh, kito kiba sngew bad kiba leh ïa ka ktien jong u kin ïoh rung sha ka hima U Blei bad ban mad ïa ka jingsuk bad ka jingkmen kaba neng. Hynrei kito kiba kyntait bad ban leh ïa ka ktien ka jong u, ki bym don ïa ka nongrim kaba skhem ha ka jingngeit ha u Jisu Khrist, ki mad ïa ka jingshyrkhei ka dujok. Namar kata ka jingkhot ïa nga bad ïa phi ka long, to ngin long ki briew kiba tei ïa ka ïing, ba ngin long ki briew kiba tei halor u mawsiang, kata kaba long ki briew kiba stad, katkum ka jinghikai kaba la bthah da ka ktien ka jong U Blei. Ka jingjied ïa la ka jong ka jingim ka long ha ki kti jong nga bad jong phi. U Blei ïa nga bad ïa phi u ai ka mon kaba laitluid, kano ka lynti ba ngi kwah ban jied. Kano ka lynti kaba ngi kwah ban jied, la ngi kwah ban long briew ne ngi kwah ban long ksuid, la ngi kwah ban leit sha bneng ne ngi kwah ban leit sha dujok. U Blei u ai ka mon kaba laitluid ïa ngi ba ngin jied, hynrei bunsien te U Blei u kwah ïa ngi ba ngin poi sha ka bneng bad ba ngin ïoh ban ïaleh kmen bad u. Te kumta, ai ba ka jingim ka jong nga bad ka jong phi ngin long shisha kiba ïeit ïa U Trai bad kiba tei ïa la ka jong ka jingim ha u Jisu Khrist, namar u Jisu Khrist u dei shisha u mawsiang uba skhem. Lada ngi don ïa u Jisu Khrist ka jingim ka jong ngi, ka jingsuk ka jingkmen shisha kan dap ka thai. Te tang kine ki kyntien ba khyndiat na ka bynta ka burom Blei. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te ai nguh ïa U Blei, te ka dei ka sien kaba nyngkong, ta ruh phi la lah bha ba phin kren ai ka burom sha U Blei. Te kumba kane ka dei ka training center, te ngan ïoh ban pynbeit, te hangno phi duna, te ka la biang bha ka jingkren ai lut ka burom sha U Blei, te katu ka bynta kaba phi ong niam tynrai, te Te wat ju pynmih, ka long kumba pynkhraw ïa kito ki bym pat long Khristan. Namar ba U Blei jong ngi u dei u tynrai jong kiei kiei baroh khoit. Te ong kito ki bym pat long Khristan. Bad lada phi kren tang 5 minit ruh, wat ju ong ki kyntien kiba khyndiat, ong ki kyntien kiba lyngkot. Da ong khyndiat sngew khapnap te. Te hynrei ki long lyngkot te katkum ka jingbuh beit jong U Blei. Te hynrei la ki long lyngkot ruh, hynrei ka long jingkyrkhu haba ngi shah ha ka jingïalam U Trai. Namar da ngi kren ma kane 1 kynta ruh lada ym don jingïalam, kam don jingkyrkhu. Te da phi kren 5 minit ne, 20 minit ne, 10 minit ne, haba dei ka jingïalam jong U Trai, ka long ka jingkyrkhu kein. Namar ka don kawei ka jingjia kaba shisha, kaba itai i khyllung iba dang rit bha, iba dang rit bha, dang 5 snem. Te i ong ba U Blei u phah ïa nga ban ïalap. Te tangba i dei na ka longïing kaba da long kum da pher ruh phi ïa em, ka stad bha, long ka sngewthuh te da ïakren rangbah ruh long ka sngewthuh beit, kam long ta ruh kam pat don 5 snem na kano snem, dang 3 snem na kano ka da pher, tangba ka stad bha te. Te ki briew ki la wan shibun bha kein sha kata ka jingïalap. Te da ka la ïeng hapoh pulpit itai i khynnah, i la ong to duwai, bad la kut te kata ka jingseng. Ki la ïadom bha ita ki briew, ki ong ka jingïalap aïu kata kaba tang shi kyntien shu ong beit to duwai. Te hadien da ki la pyrkhat, dei ka balang ka bym ju duwai te. Te ta ka daw kaba ai U Blei da ka dei tang shi kyntien ruh ka pynpyrkhat te. Te namar kata kam lei lei da ka lyngkot ka jrong, tangba ngin ym ong re barabor khyndiat, ong beit ki kyntien kiba lyngkot. Ong ta. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi da wan, U Blei u la ai bor ïa phi ka sien kaba nyngkong ruh, ka long ka beit ka ryntih, kam long kynrup kynram re. Te nga ainguh ïa U Blei, te U Blei un nang ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Te ha u bnai ba nyngkong jong u taïew ba nyngkong pat, i Cheres Suyam in sa ai jingkren. Te, oh, map ïa nga, u bnai ba nyngkong. Ha u bnai ba lai mo. Ha u bnai ba lai pat jong ka taïew kaba nyngkong. Te i Cheres Suyam in sa ïoh ban ai ka jingkren. Te phi dei ban pynkhreh lypa bad i Aipurti Rani pat in sa ïoh ban kren pat ha u bnai uba saw. Te long kiba la pynkhreh lypa khnang ba kita kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba jong phi kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. To ngin ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. To ngin ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluia, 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 haleluia. Ngi ainguh ïa me kein U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng ba me la kyrkhu ïa ka ktien kaba khuid ka jong me lyngba ka shakri ka jong me. Ka da wan kein ko Pa ba ïeit jong nga, o haleluia, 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 haleluia. Nang pynsleh ïa ka Trai Kynrad da ka jingpynsleh kaba bha ka jong me, A Trai Kynrad, nang kyrkhu ïa ka, nang ai ka ka met kaba koit kaba khiah, A Trai Kynrad, ba kumjuh ïa ngi lang baroh kiba don hapoh jong kane ka jaka, A Trai Kynrad, men ïoh ban kyrkhu Pa da ka jingkyrkhu bha tam ka jong me. Men ïoh lum me ka burom baroh khoit, me pan kyrteng ka burom bor tam ka jong me Jisu ba na Nasaret. Haleluia. Amen bad amen. Te ngin ïaroh biang ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai.